Pak men kumlay Bak Marshall adin bang iyo jing tip mo panakaliang chong PP mi syakmat ban syong syak tangan ngikwa ban tip kom ka jat ben riu kom ka imlang ka salang kom ka jala ngikwa ban tip ba ka ei kata ka penlong ya pi ka ei ka daw ka ba penlong ya pi ban sim hadu kat kani ka senjam pin len la de pin sacrifice hadu pin sim kani ka senjam pin mi syakmat ban syong syak tangan Nukong hi ba hadin ga jingkhang doyong ba kharas nem ngi ap kin ngi ka sarkar ba kan le ye ngi sang thu ba khang ge NGT de ka an ka branch ko ka balabu de Supreme Court handrai ka ba ka kli do ka de Supreme Court te handin ba arajar ka khandai ngi i ga judgment yang Supreme Court ba apo mi khalia hi ba yo khandau ka chiap pamla ban tuklar namar ki de gitrai hok gitrai ri namar ka hap ka shikshri liria te kala aya lat ya government bakan chnai ki policy ma ki mining policy handai dengi pe ki government jongi kam le ai kasnap menti yo duyong bat la de ki por ki shubeng be ba ngi gitrai jala trai ri ki shuang be ha tin dong we ki on every day every time illegal transportation ke jingmut illegal transportation ke jingmut ki khenyengi ki nong tu illegal ngi nong tu mo kumno ngi nong tu haba kane ke de gri jungi kane ke de ka khandau ke chiap ke jungi kane ke de ka mati long chua man chua jungi berkhai kane te mon ngi sngorem bat ngi sno jewgin hari le jong ngi nang sha palong nong tu wat ki nong mi khmar ro bun gi go pher ki ba party ki ndala poi ke session pa assembly ki plong nong tu pamaningi kamtam ha election ki wan shi ying chisim jungi ki kembas yingi lani ki lab election yangi ba sngab ha pen job yangi anda langi job ngin chnai ka an ban yadai duyong ban pli duyong andre kani kalong tang ha jing po sni kumdon kai ro te mot ke plong yanga ha ba ngalai shi ki pe per ki shnong ngarung shi ying ki bedu ke basha ngepek ngi no ketung bahagam sim ber ketang bahagam sim chungang bape dan kilong kemi ki pli batri man tha lai spa tangka sisni ki tet khaw ki pli ki tet jhur kimyo tang bai skur khon bat la sha ga sngi shibu ki yo jingtri man tha sngi la sha ke bat ki yo jingtri number don jingtri shu tang shi sngi ki la ban yo la don ki bro la ban ai gudan bisa mulo malak rek sat ndrei bubun balang pli la yap ber khai kiman kimi kilong kpi bomyo ban place kurshu bomyo ban shimdawai shu labun ha kilong kimi kilong pag biya nagadaw ba kimyo pisashu ban li shimdawai namar da kilej ha government hostel ro kambiang garwai kambiang garashin government hostel ki shu kalong tangkan name government hostel hadok mentaga bat biang namar na do kiskan ki CT scan MRI kimdon kum kita te nangni shilong dengilej sheni krim nangnu kinyo pisaki brijungi namar tangban bam yo pisa te bandit shedu istegla bahaya ki namar district jungi hadu menta ki hospital ki babiang kimton te mena kata kada mut ka kata bahaya ni tenga shim gani senjam ba dalong kat palong leja kat baja hab yada be juga ri lejong hab yada be gi bri lejong namar ba lada ni ap agi emli ladingi ap agi MDC umdan ba patiau namar ba tangkil ajab gila di gila sem gila yo tulop gila hun musim ba o ki biang be rei lada kilong makna ge meliro yo bekersyan ki gila ban kersyan yo to bam kersyan ki pat kimla ban kersyan kata de ka daw ko be do ba degi onggat ba ongro kimla ban pendap 6% yo pa ba tekani ka thang ba yangi nalenga asyan jungi bat ka tim jungi la rai khadu ba nginye khun dar jagat beja yangi ro te suya thu ingi menta la kat no sngi phi la yat kene ka jing shat kan permenta sngi la long khatwe sngi along kharbe sngi te kala don ka jing respon na kaliang jong ki department sarkar banwan ne kenduk ye phi banwan monitor ye ka kot ka khia ke jong phi hang ni hoi kata ta kiwan hi nalenga administration ki magistrate kiwan hi te kini gi doktor kiwan gi nurse kiwan hi tenre naleng junga ngamsha ban tes banu namar ngadang biang ngadang fit bat nga ong ki ba khat arsnem ki shitom gilong kimbilong pam don doktor basumar te khile sumar shwai ki nga marwe nga shong nang news ngi prasni lani bet mentang lalong khat usngi tension yenga balai khat arsnem tension pat kilong kimi pli bishim jingjat ke bayap
kicuki gerang li